Kajing kublai phi ha ka kertang kajong Jisu Kres. Sa sisian ngi pidang saubha sakani kajing puson ha ka singi. Lung ba kani ka channel Good News TV. Ublai ukhot yanga bat yapi. Magin ya in bat bam suman. Iway ya iway. Kabenta na ka ktiin kajong ublai kalong na ka kitab Genesis. Kalanong ka basaw ka dukot ka bakandai. Ki kentiin ki ba kumni. Di utray ulong ha ukan. Siya ay u Abel. Upara jong mi uti lay thu ngam tip ngalong manga nong sumar ya upara jong ngamu bat ka phang ka banglabu ya ka ban longum ka pedeng jong ka jinga slok hagani ka por ka menta sha ai u lanika bat ki para ki jong mi kani ka benta ka thu yangi ya ka jingkeli ka ba ublai ula keli ya ukan ka balang ka wai na ka jingkeli ka bakta lani ladangi perkat ka balang ka bajur hadu kata-kata haba ublay ukeli ya ukan syai upara jongmi kani ka jingkeli kamdai kata ka jingkeli ka ba ublay ikwa bantip syanu udon u abel henry ban tenju ya ukan naba ublay ulatip lupa ya ka ka balaja haswa jongkani ka jingkeli bat kani ka dai ka jingkeli ka ba pen i lani ka ba pen pau ya ka jinglong ka badon haukan ka jingkit khli ka jong u bat ka jing ya dai ka jong u balla ujong upara hakini kisngi ke jongi ba mentaru ublai ula ban bu ya kani ka jingkeli ani ublai ula ru ban keli yangi sya ai u lani ka bat lani ki para ki jonga haka perthai ka badap da ka jingpat jong ki long ying ki long sam ka jing ya kan at si para ka jing ya bisni ka jing khwan mento ya ladi bat ka jing ya jengai iwai na iwai pat kani ka jingkeli kadang yai sawaru hangi hadu kini kisngi ki ba menta kani ka jingkeli ka kentu yangi mangin perkhat bat ban ngam jeliu haka jing ya dai ka jongi si para bun na ingi ngi im hagaju ka long ying long sem hendra ngi jinga ngi long nong wei iwei na iwei pat bat don wat habdeng sipara ke bangi kran tang haba ni don kam don pat ki bail ailat no e ke jing bital ka ban san haga jing im ka jongki ka jing ya nu chor ka jongi sipara kaspa ka phau ka jing bisni ka jing sarong kala pencot bat pentron ya ka jing dai ka jongi ka jing thu khana sapang ukan bat u abel kam sedang na ka jing penyap henry ka sedang na ka do nut ka jongki ukan la bisni na mar kata ka jing kenya ka ba u abel ula ai bat ba ublai la pediang hun ha khmat ka jong u bat ha ka jaka ba ukan un penbet ya ka jing bakla ka jong u ula ai lat penban ya kata ka jing long ka basniu bansan hapo jong u kajing bisni ka kal pen kelas ka kajing bitar batna kajing bitar ka pen kelas ka kajing isi ka jong u yala upara batna kajing isi ka poi sa kajing penjot hadu kajing penyap dani kajing simno ya ka mensim ka jong upara jong u kani ka yai jaru hadu kini gisngi ka jongi ka bamenta don kapor ka bangiale persya sipara bat ngim nyarap iwei ya iwei don kapor ka ba uwei na kipara ki jongi ubit ubyang bat don pat ki baduna hajaka bangin ai mensim yaki ngia bisni bat ngia pihoin penban haga jing im ka jongi ka jing job haga jing im ka jing nang ka jing start bat ka yo ka kot ka wanra ya ka jing ale bat ka jing bom suk lani ka jing bom shong suk shong san wat hapedeng ka jing dai ka jongi sipara kawai na kajing sisa ka bakta ay kinigisngi ka long kajing don ya kata ka mensim ka bangila bandong ka mensim jo kajing bom salia lani ka mensim ka bom perkhatsu ya lagi para bun nangingi keli balai bangan khuslai ni balai bangan perkhat Syapang lagi chong ki para ki chonga ki don la ka chong ka ching im ki don la ka chong ka benta ka bakidai ban ya hakani ka perthai henrai ukan ru ula jubab kum tahi haba ublai ula jukeli ya u bat u ong ngalong manga mu nong suman yala upara
Kani ka jubab ka penpau ya ka dok nut ka ba e ka badon haukan. Ukan ukwa ya ka jing lat lut. Ni ka jing im ka bom dan shu ka ta ka jing kit kli. Bat ba ukwa ru ban im klem khuslai. La ka jong upara ujong ung. Ka Bible ka pen i ba ublei uthau ya ka jing ya dai. Ka jong i kum ka long ying long sam. Kum ki shipara bat kum ta ter bangin don ya ka jing ya i. Bangin don ke cing ya sumar iwai ya iwai. Bat bangin don ke cing ya rap. Ka bangi day ban ya rap keliang iwai ya iwai. Bat ban long u lani ka para. Kam day tang kata ke cing ya day ke congi hakado lani hakasnam. Henry ka day ru ka ba ublay ubu ya ke cingkit kli hagi. Ka ba kenja mensim. Bun sin ngi perkat haga cing im ke congi. Ban yarap lani ban don kata ke cingkit kli. Ka day yangi bangin yarap. Dah kapisa lani dah kitiar hendrai bun ki para ki jogi hakini ki singi ki jogi ki menta ki don kam ya ka jing yarap ka bekenja mensim bat kumju ru ka jing yarap ha ka jing mut ka jing perkat ki jogi don ki ba don kam ya ka jing ai mensim ki jogi don ki ba don kam ya ka jing map ki jogi don ki ba don kam ya ki wei pat bakin sngap yangi don ki ba yakun ya kini ka jing pang ha ka jing no mensim ka jing long marwei kacing du jing kerman, kacing khuslai, bat kumta terteng, bawat ki bahayi ngani ki bajan nage nangi, kim don ya kata kacing tip, ya kacing yakun, kabadon ha kacing im kejongi, simet. Kumta kacing keli le si kamdai, ba hangnu lani ka para kejonga kadon ha kamen, Henry kala ru bandai, bahatu para jonga, uklan mu ha kamen sim. Hatu kapara ke conga kadon mu ha kacing sngosi bat desi kala bandai ru kacing keli bahatu ngila klet iwai haba ngila bun kam ha kacing im kecongi kaperthai ka hikai ngi bangin don ya kata kacing im marwai lani bangin don ya kata kacing im ka bangi sngobiang marwai hendai ka ktin ka jong blai ka khot yangi langmak ni ka step ka menta bangin don ya kata kacing kit kli bat kumju ru ya kacing sngolam ha kacing adai sipara lakhot yangi ban kit ya kacing kit jong kacing long sipara jong kacing adai sipara bat kani kan sedang na ki ying kisam ki jongi kacing geli ke jong ublai ya ukan ka pen kan ma yangi bangim la ban lat na kacing kit kli ha kacing adai ke jongi sipara bat kumju ru wala ukan yula persang ban buri ya ka ai ka bau lale ya kata ka pop jong kacing penjap ka ba u lable hakmat jong ubri ba jong uplai ndai uplai yo ilut ya kacing im ka jongi uplai yo ilut ya ki ai baro ha kacing im ka jongi kum ju ru kala ban long yangi bangim la ban lat na kacing kit kli bat kacing adai ka jongi sipara uplai ukhot yangi lengba kani kapor ka menta bangin pen bahapat bangin tei pat ya kacing idai ke jongi sipara le sidon nap deng jongi ke badon kam man pen bahapat ya kacing dai ke balangi latron hapdeng sipara ke jongi don ke badon kam ban yo ya kacing ma badon ke badon kam ban yo ya kacing pan ma le sidon ke cing mong ke balacur hadu kata ha kacing idai ke jongi don ke cing bisni ke bangi bat don ke cing bu nut ke bangi bu nut le si ki ktin ki bapen mong ya ki dok nut ki jogi yo le si don ke cing le bom salia abangi don kam le ke cing ram bat kum ta tertel bat bangin don pat ya ke cing kit kli na gamta ke cing dai sipara pandik kini ka benta ka khot dingi bangin don pat ya kata ke cing kit kli na gamta ke cing dai sipara bat bangin yarap iwai bat bangin kersian iwai ha kacing im ha kacing adai ke jongi kum ki sipara kumta leng ma kani ke step ka menta kani kacing keli sya ai ka lani sya ai ki para ke jonga kalong kacing khot ban sim sa sisin ya kacing kit kli ya kacing sngolam bat kum ju ru ya kacing in ublai ula ban keli ya ngabat ya pi hakini kisngi ki mementaru hatu ngiyarap ni penmong ya lagi jong ki para ki jongi
bat hatungi pentron laningi penbha laningi tai ya kajing adai kajongi kum sipara wat ai bangin jubab kum bajubab ukan da kajing bom salia bat kum juru da kajing bom don ya kata kajing kit kli ban ai bangin long ki briu ki bas ngau khia ya la kijong ki para dani wat ya la kijong ki hemman ki jongi ru bat bangila ya kaban ong bangin ai kajing rap ha kajing dai kajongi iwai ya iwai bangin duai na kamta jongki banya kersan kelyang na kamta jongki bat bangin jeng ne turlang ha kajing bat ha kajing le kabagila ban mat ha kajing kajongi ai bangin bu ya kajing bisni ya kajing pihun sadien jong ki baro bat ai bangin juba da kajing kit kli ya gani kajing kli ka ba ublai ula ban bu habdang jongi se upara se kapara se ki para jonga hakini kisngi bat bangin ong try ngalong unong sumar bat nong kmi nong pet ya laki jong ki hemnan bat kumju ki para la hakado ne kamen sim bat ya ki ki ba mi melasania hanga to blanker khu yang ilang bak ne ke step ka menta lang bak ne ke sngi ka menta bangila ban perkhat bangila ban pusan ya ka di ke jingkeli se u lanika lani ki para ki jong mi lani ki para ki jonga hakini kisngi ki jongi ki bamenta hatu ki klan ne hakamen sim ru om tang hakamnet kababet kababyang hakini kisngi ki bamenta to blanker khu na kamta kaburam ka jong ublai na kamta kaburam ka jong ban na kamta ka khtien ka jong amen to ngi lai lang hau blai haki jing duai ko kpa jong ba ham nang ya ingo imetrai sajisin lang ba ka khtien ka joma ka ba pen kan ma ngi ka ba kali ngi sha ki para ki jongi ni dry atrai ka ba mi men pen sham bisung thu atrai ngi lang ba ka step lang ba ka sngi bangin la atrai ka ban sung thu ban jubab ya ka jingkeli atrai bangin la aru atrai ka ban sung thu atrai ba mi mekali ngi sha ki para ki jongi ba mi me dawai ngi ya ka jingkit kli ka bangi dai ka bandan ha ka jinga dai ka jongi sipara ni dawai atrai ka ba mi men pen shat bor men pen ko bor ngi bangila man sung thu ti atrai la ka jong ka jing don kam ka jongi bangin kit kli bangin kumju ru atrai bangin la atrai ya ka ban jubab da ka jingkeli baki para ka jongi ki long atrai po ka jing pet ka jing kimi ka jongi bat kumju ru atrai ki klan ha ka mat bat kumju ru ha ka men sim ha ka jing dai ka jongi bat me ayu nong ko pa khama chima mi tep kham ha te atrai ka ibaro ya yalam ya pen ko bor me trai ni bangin nang la atrai ban pen pha la ka jong ka jing dai shibon ri atrai nangi trangi la jot ni la pra atrai ha ka jing dai ka jongi sipara ru atrai nai trai lembag ni ka pon lembag ni ka step ka mentapan ai trai bangin la atrai ya ka ban pen janai pat la ka jing dai ka jongi bat me bat kumju ru ha ka jing dai ka jongi sipara ayu nong ko pa khma chama me tep kham ha de trai ki baro sngo atrai ka jing dwai la bangi pa ni ki baro ru ha ka kertang ka bathyang tam jong trai na prim jongi Jesus Christ amen